Ki pulit ke jelah ka khatlai terik leber ki layok ban kurup no ya ka we ka pistol bun teli ki tiar penpthei kenthop ya kalama jong ka sengking atiar New Trap National Liberation Council HNLC bat bun ki we pat ki tiar na po ka yingsa jong we na kit khot bari na sleeper cells jong ka seng na Ribhoi district USP ka Ribhoi district Ujakpal Singh Dhanwa ulaong bakani ke jinyo kurup kalawan longru shisngi hadin baki pulit kila lapden ya ke jingtrekam jong ka sleeper cells ka HNLC bat yok ban kemno ya uwe na ki subadan keti ubala pla bat yalam ya ki pulit na kebenta ban penlong ka jingkhendra hapo ka yingsa lak ban kedau bakani ke juk ka tenat bari ka HNLC kadai ka baladon keti ha ka penher ya kalama jong ka seng lingba ka hukum daki nong yalam ki badan syapok Bangladesh hakine ki snam ki baladep ulaong Nalor kata ulaong ru baki nong yalam na po Bangladesh kila tong yaki nikit khot bari da ka pisa ka bahe kenthop yaki kali thamai na ka bentaban le yaki kampentrim lingba ka jingpun pthei da ki bom IED ka jing tokit menta kadang ya Syahman Kani kalawan long ru hadian bagi pulit kila la ru ban pen pulom no ya ka jing tmu jong ka te ka kenhun bari ban pen pthei da ki bom IED ha ka nong ba shlong bar hasor nong po Ki pulit kila yok ru ban kiamno ya sangut ki dekhot jong kene ke kenhun na po Ribhoi ya ki bala tip keteng kum udaman bahari penar baju khot usyal lapang Robinis ripenar jil tariang bat usaining nongrum na kaliang ki bor pulit kila register case persya ya kine ki briu ki bala syak kem hanong po police station hapo ke kendon 120B/121A IPC bat ke kendon 10/13/18 UAP Act nalor ke kendon 5/6 Explosive Substance Act